Kajengki jo jumai ba akazam chapras pak lai penyo hari khasi jantia kala pelongi ki ba bunteli ki snong ban mi snong thamai la dia kan pelongi ki pai ma ban phet no shaki wei pat ki jaka la ni chui pat ki snong kani kala jah ki ba bunteli ki snong ki ba hap apo kari khasi ba jantia kawai ni ki snong ki ba ban phet no na ka snong ga barem shaka jaka sa ka ba thamai ka di ka snong terna ka di kawai ni ki snong ki ba hap apo kari war jong ka sora bat menta kali kisnong ga pau namba ha kam sangkai perthai sodar jo kisnong ba andias wanwa le thu ba kisnong ga sarakhi ya kali kajing dap sispa arpos nam kajing kisnong do bakhi ujumai ha ka nyo ba ka pratare uno pra kasam ajar arwa kisnong ga rem ha kisnong ga bathmai ya ka ba nimsa rakhi karpangai kata ka sispa arpos nam ha ka nyo tare jo bunai di semba mentau snam di akabidi bat kani kajing ka rakhi ka jungi kendiap mencukua ban persnopi ba kasnong terna kedi kasnong kebangi ujiyo so berlai bana ha barok koi kari kasi jintia ya kajing ruspa kejongka ha kabedi so pai kamtan so yantra di balai kedi kasnong ka ha ban poi pat sakadi koi kasnong ka ba thambai da kasnong ka ba yong ka ulterna ka barem kadai hadian jong ujumai ba berjaya kasnam khat praspa khandai punjau di haru islam ba kadon ke jingkala ka ba sirkai ha ka ba kadon ke jingtua jong ki jakasa jong ki yeng beriau ke jingpra jong ki yeng kisam ba ke jing kala riat kala sharing no kita ki jakasa jakasyong jong snong ka ba di nang ni ba ki beriau na katuka snong ka barem ki sedang ban ya kri no ban kiu kham seneng ha koi pat ka jaka ka bangidan menta ka di bangyong ka song tana ba menta ka thambai ya ka ba in sarake sispa fersnam di hangi ki sedang ban kiu nomor kalong ka jaka ka ba khambiang kham lamadan bat ka kham jan ru cha kalai kawan ha ki yo ki hat ki ba ki ju lai ha ki tu ki por di kunta ki ju ka ban song ban sa ban pelong ki song ka sa ro ka ni ka song menta di sadao ngin rakhi karbang ya kani ka singi haka nyotarik jong lu na di semua kata ke jubli ke jindap sispa absan senang di na kaliang ke jonga kum u khli nong sensia jong ke ilaka nga simru ya kani ke kabu ban penpa ka jing sungu ya kilong dien kibala ki kilong dien kilong shua man shua kibala tristom kibala penlong kat ni yang dikenang bahkan long kumur kalong menta ngaso wan ai kijing sngu karpang ro yakini ki nong trei kam snong kam thao ki sirdar kibala dak bat kumjuro ki bela khlano hachwa bat kilong trei kam snong kam thao bat kumjuro yaki bedang don menta bedang ya trelang menta ro hapo kasnong kasah ba ki kam ki pe ngaso wan ai ki jingu su karpang non ta joki ki jing ya no senyang ki ketika kediang ketika man bat kajing ikit lam joki ya kalong kor ban pelong ya kasnong hadu menta kum bakalong kumni bat nga simru kare kabuban api syaki parana kasnong badan haki jaka ba pe ha kasnong ki sa ha ki badan cebana kasnong ba kin sobha ban ya simantalam banyawan ni simanta ha kani ka jingrake ka bakarpang jong ka sinong ka blong sispa afsan senam ka jubili ya ka ba ngin sa rakhi ha ka nyota rek jong na di semua di nakaliang jong nga so bon pa kini na ka banta ka nika sinong pat ka bangidan ru ka komiti ka bakarpang ya ka bangi thot kata ka solution committee jong ka jubili sispa afsan senam Ustadar jo kasnong le thuru bah kani kasnong ga barem kirang don kitak kisen hadu menta kum ki kenro kel dia kejat bat kiwi kiwi kenro yang itu ki yeng ali gitu ki lentia yang ki video ki ya hadu por kidang don kidang ki bala tak kidang ki bala pra kidang ki bidang sa menumana dia ka bede bat ki ki bidang sa hadu menta di ki klau kita kidang don kita kini yang kilau kentang kidang don kidang nek kidang sa kidang bu yaki kidang pensa yaki kuma kilong na kilong suaman sua kini kidang don kidang sa menta di
kerana gilinti ya kecat dari kita gilinti bagian pon mencuba hagi long suwa mencuba kini gidang doni gidang nek gidang sa kuntui lomba kejingtai gibarem kimau yang di kata kabang gidang don hadu mentah di ki ka habede bi yang cuma kejinget di filatep hangci hapo kasno tana kejinget kaban ko ngai kede kejinget jo kabalang pestrian kala palat ke cispa sah kadap cispa san posnam he palat di hadiin kawan sa kejinget jo kabalang kaslek bat kejinget jo kabalang kaslek ro kan sa kumpulan ongdo kai kabangi yete mentau slam he du sambak hau Januari kin rakhi ya kata kajing dap cispa posnam